Bakhuid, ngidwai nagabinda happy la kermen rongrin banyo kajingkoi jikya dwai nagabinda Patrick Martom but Pina Nospo but Pramod Kikun banyo kajingkoi jikya dwai ru nagabinda Kemensiam Balakla Jog Luis Lindo, Melina Carlindo, Henry Nonsich, Pius Carlindo, Dominic Carlindo, Yanis Carlindo, Regina Carlindo, Victor Lindo, Janice Carlindo, Richard Carlindo, Bialinus Dakar, Sylvester Carlindo, Duaina Binda, Santina Marbo, Banyojing Light Louis, Duaina Nagabinda, Banisha Marbo, Nagabinda Gajingkoi Jingkya. Sim nomor Arspa Rukwe. Arspa Rukwe. Sngi krau namar ka sngi ka jonga maria te soti inambu ya jing tumu jongi baro lemba ka jing ya silem jonga mama Mary ba kanang yai senran ingi hagane gi ukirish Bakhuid haga jingim mensiam jongi nikin mau baro kibadon ka kerteng Mary Mariet ngiduaina benda sister Mariet batrebat ngi agar tree sender ba kaniyo ka jing ku kumjuru baharo ke badon ka kerteng Mary ne Mariet ne keno ka kerteng ka bayade bad ka mother Mary pada ka sngi buram jengki bangi duai na binda jengki baro ha kerteng opa badukon badu men simbaku Kajinga e jango trai jangi o Jesu Christ. Bad kajingi jango blay. Lemba kajinga sila jango mensi Bakhuid. Pindon rengkat bad pi. Rengkat bad piru. Isno muya o Jesu nagabenda mama Mary. Malika snika jangi. Bangin antuwai. Rengkat bad ka. Bamangirong iniyo. Iya kajinglong kuin. Aga jingim jangi kamaria kabala pun klempot sen tenrai yaga jingkuit haga jingim jangi rengkat bad kamaria teisati ben pediang yau Jesu aka donur kemensia nginangai ti baharo ki jingang nur jangi nginangai ti baharo ki pop jangi kabangi le persha yaga saindur ka jango balai ai ba ka mama Mary kanang yasai nagabenda jangi babara mangingin yasrim badka haga jinglong kui jangga pangindup laban job halar kane katuma percaya pandang ya rap yangi hakane ka kelipmat lemba ka kemi beneng jangi Jesu bet id map yangi sait kud yangi naki pop baro nga pala Aulay benpor baro, Padakapi ko himen ko para, bangalale pop shibune, dagi jimparkat, dagi tin, dagi kam, dagi jingle klet, daga jingle palad janga, daga jingle palad janga, daga jingle palad bakraw e janga, namarkata, ngakarpadi kamaria Bakhuid, kabayaysa katisuti, yaki angel bakirikui, bariapi ko himen ko para, benduai nagabinda janga, hautrai ublay jangi,
Ublay badon bor bar ni sene yangi. Badendala map igi pop jangi. Unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Utrai to isene. Utrai to isene. Utrai to isene. Utrai to isene. Go Christo isene. Go Christo isene. Go Christo isene. Go Christo isene. Utrai to isene. Utrai to isene. Go try to isene. Go try to isene. Urom mublei shadron. Bahak no jingsu. Aki ben rivaro. Balon gamon baba. Yayo yamin namani mani. Yak pendon uram bani suyami. Go try go place him there. Go pardon boraro. Go kurmare upa. Go try you Jesus Christ. Go kurnam radume bakit hipokrate. Go tenga jingkarpan no suseliangi. Detamba me bakhuid. Detamba me utrai. Uwe bahaglita. Mame ko Jesus Christ. Mame bayay longle. Jingya long kawe. Madume si bakhuid. Nakabrupa. To nginia duwai. Ni duwai nagabinda bara ka jingtumu shime jangi. Bangin im ya ka jingim baru balai. Bangin im ya ka jingim bakhuid. Hakaba bud ya ka nuksa jingim jangka maria tesati. Ni duwai ro nagabinda baru ka jingang nu jangi. Ni duwai nagabinda baharo kiba yeshirhem ya ka maria tesati. Bakiba shimru ya ka kerteng maria tesati kum gnong da jangi. Ni duwai ro nagabinda ka Bible Convention Hagane ka Sngi sai jain. Babaro ki bawan shimenda kinya mad ya jing ngai ka jingkar ku halo jangki. Baka Maria tesoti kanya side nagabinda baro ki bawan mane ya ukun janga. Duairo nagabinda ka mega Bible Convention haga sau pad Santarik October pad brother Sajid bawan banyala. Iduai nagabinda baro ki pai ringate Kiba terang na jingai ban shimenta. Bakindo poisuk hagane ka jaka banyo mahad yaw Jisu kam karpa. To ai binta lem yaga jingai janga jingkar ko baning hage shakrijo mengi karpat kotrai. Knamba kasngi buram janga jingka yaka teisoti bakhuid. Kanwalang ka jingsuk kaba kam krao hakitu Yakiba ka jingka ya u kurn janga kalalong ka jingstang janga jimpenim dau try jang yu Jesus Christ kurn jame uba imbat sansha renkat bat me haga jingalang kawe jang men sem bakuin ublay jinom la jinom Amen. Kacing pule na kitab umikano itu lupa. Utrai uang kumne, mapa ku Bethlehem Ephrata, mapa kabarit bandon hapdeng ki Juda. Napa unmi na kabenta jonga,
uta uban long unong sansyar halor ke Israel. Uba kathamei jong u kadei kamen bare deina men barim kabana du hendai kulong kumta un ino yaki hadu kata kapor haba kata kabasukha kalakha tehangta kibat dansa naki para jong u kinsawan pai syak kikun Israel te un sayang bat un sasensyar yala kipajba yala kipaj hakabor jong utrai hakajing kraw ka kerteng utrai ublei jong u bat kinsa im da kajing shingan naba menta un salong ubakraw habaro situlup kapertei bat une un salong kajing sup kane kaktin jong utrai Nomor Druspa Trapusan Sang Khanlai Druspa Trapusan Ngin Khot San Ban Riu Ngan kemen bat ngan sya kemen utrai uplay jong na bau la ben kup yanga da janji Barbadei hogwen yo jingero na bau singi jong ko ho ukresu trai jengi la kanapi Haleluya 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 Utrai undon rengkat batpi Kajing pulina ka gospel Bakhuid kat kumu Matius. Kajing kayaw Jesu Christ kalong kumne. Kakami jongu ka Maria kalayatek tin badu Joseph. Henry Shua bakin yapoy lashem bakalapur na umensiyam Bakhuid. Badu Joseph utunga jonga. Paulong ubahok badum kwa ban tadrong yaka ulamut ban pelait no yaka jar Henry kadba udang perkat shapangani hakami u angel utrai ulapao ha u haka jimposni u ong ko Joseph ko kun u David washapting ban shim yaka Maria katengah jompi naba ya ita ibalaseng haka ilong na umensi Bakhuid kan ka ukun bat pin kot kerteng ya u Jesu namar un penim yala ki pait na ki pop junkie kane barwa kala jia ba en pendap ya ka bautrai ula keren da u nongya tulupa hakami katei suti kan sapun kun bat kan saka ya ukun baden kot kerteng ya u Emmanuel kabamut ublay udon badngi ka gospel jang utrai Kajia roya me ku Christ
ko himen ko para bayit hau trai Jesus Christ. Minta kas ngi rake ya ka sngi buram janga Maria te soti. Ka sngi ka janga Maria te soti. Ka balang ka nyukor but buram ya ka Maria te soti hardu kata. Kabalang ka I toin ya ka Maria te soti. Kum ka kemi jong ujisu. Kemi jong ubleng. But ni buram ya ka, ni eat ya ka. But ka sngi ka janga kalong ka sngi kerpang ha ka jingim jongi iwei pa iwei. Kumba ngire ke ya ka sngi ka jong. Ngire ke ya ka sngi ka jongi kun gikti jongi. Ngire ke ya ka sngi ka jongi himmen ke para jongi. Ngis reke ya ka sngi ka jong kimi ki pa jongi. But ka sngi ka jongi bayid ba toin jongi kalong ka sngi ba kumeng. Don gibri ka ba pelong ya ka jingkawai namar ka sngi ka. Kitsngongo ya ujisu namar ka sngi ka. But habalong kumda ngi ki barake ya ka sngi ka jong ki bayid ba toin jongi. Hadu katno ujisu un kemen ban rake ya ka sngi ka jong ka kemi jomu. Ujisu udang reke ya ka sngi burom jong ka Maria te soti minta kasngi. Nakataka daw ngi bauro ngi kikun jong ujisu ngiru ngi ya kemen lang namar ka sngi ka jong ka kemi jomu. Namar ka kemi jong ujisu kalongru ka kemi jongi bad. Ngikot da ka jingid ya ka Maria te soti Mama Mary. Mama Maria ka sngi ka basuk iya pi ko Mama Mary. Kane kalong ka jingang nur jongi vai pai vai. Minta lezi ka balang kareke ya kane ka sngi September pratarik September kum ka sngi ka janga Maria te soti. Kadon ka daw bale ka balang ka kain kumni. Namar pratarik December ngi kain kalonga sngi bala pun klempop ten raya ka Maria te soti. Lada pratarik la pun ya ka Maria te soti da ka Anna bada Joachim habangi kain kintai banai ngi poi syaka pratarik September. Ha France kireke ya kane ka sngi buram Maria te soti nadu sanspas nem eye namar kaladon kawai ka jingjia ha France kadba uwe nongre udang peit meet ha ka lingka jongu ha ka hinyu tarik meet ulayusngo ya ka jingsawa na bane ulayusngo ya ka jingruai jongi angel Kata ulas ngabha, ulala ban yosngo kata ka jingerwai, kalong ka jingerwai ban burom ya ka Maria te soti. Baduniu nongre ula kili ya ki angel. Kai ka daw pi ruai kemen ha kane ka meet komne. Bad ki ong kane ka de ka sngi ka jang ka Maria te soti. Bad uniu nongre ula leit how bishop Angers jang ka France u bishop Marius ulong u Marius Bakhuid minta badula ong ngalayos ngo kum kane ka jingruai na baneng bad nga kli ki angel ki ong bade ka sngi ka jang ka Maria te soti badu bishop ulanget ya une nongrep namaruni nongrep ulong balului bashida mensiam badu bariu bale badu langet ki angel kilawan pau yawu Nadu kata kapor hari France kirake ya ka sngi buram janga Maria te soti ha ka pratari. Hot kane kalongka kana bad ka jingjia kambato ha ka no ka kord janga balang henre ki yettu kana pateng ya kane ka jingjia bad kumjuru kiai buram ia wo Marius Bakhuid u bishop janga taka diocese namar le mau la penskem kata ka sngi kalonga sngi ka janga Maria te soti bad lada in kili hanno la ka ya ka Maria te soti bad ka history janga balang bad history janga
jingim ha Israel ki ong laka ya ka Maria teisuti ha Jerusalem harut kapung Bethsaida banamarba hangda kadon kawai ki imane kababurom iya ka an Bakhuid ani Bakhuid ka kami jangka Maria teisuti namarba late ya ka taki imane ha Jerusalem ha Bethsaida ki ong ha ka proto evangelium ha ka gospel jangu Jacob Bakhuid bade hangni laka ya ka Maria teisuti kalong ka snom jangka Maria teisuti kalong Bethsaida habangi puson halar ka jimut jangka Bethsaida ngila ban sautu ka kerteng jangka Bethsaida kalong kaying jangka jingisine ne kaying jangka jingai ka jimut jangka Bethsaida kalong kaying jangka jingisine ne kaying jangka jingai kabamud ka Maria teisuti kalong kaying bala pediyang iya ka jingisine ha ka jingem jangka ka Maria teisuti kalong kaying kabadap da ka jingai nakata ka daw haba wangel ulawan penbana sya ka Maria teisuti kalai kuble ya ka kuble ko Maria kabadap da ka jingai ka Maria teisuti kalong kaying kabadap da ka jingai kabadap da ka jingisine namar bale ka Maria teisuti kala pediyang ew Jesu uble jang ka jingisine uble jang ka jingai nalorba kala dap da ka jingai namar uble ula penkre yaka na du ka por ula seng yaka hakpo ka kami bad u Thomas Aquinas Bakhuid u kindiu burom yaka namar kane kalong ka per jang ka jingai ka Maria teisuti kalang per jangga jingai bad dondru bungiri kuid kiba kindiu buromi ka Maria teisuti ba kalong shisha ka kaying jangga jingai namar kala pediyang ya ujisu kalong ka temple jong ujisu ka temple jong balai kalong ka senduk juta namar hakane ka senduk labu ya ujisu kumba ki paid Israel ki labu ya ka senduk jutang ya ka manna ya ka dindu jongu Aaron bad ka sipot leki hukum ka tinu balai ublai labu ya ujisu balong upu bay balong wulindo bam jikot balong ka ketin balalong do long snam hapo ka Maria teisuti nakata ka daw ha ka litini jongga jingdu wai rosary ngi buram ya ka Maria teisuti da ka ba ong ka ying siar bad kane ka jimut ayu namar ka Maria teisuti kalam ka ba kuin hadu kata namar ha kata ka jingkui jangga lawan ka ya ujisu ublay jangga jingkoi na mangar ka Maria teisuti kalang kuin hadu kata ka jingim mensiam jangga ublay ula shem ula lap yaka bakalong ka badap da ka jinga bad ublay ula kendiu yaka nagata ka daw habang yong ka lakaya ka Maria teisuti ha Bethsaida kabamut kalakala lang ka yeng jangga jinga kalakala lang ka yeng jangga jingisene kala im ya ke jingisne kala im ya ke jingkoi kala im ya ke jinga kala long shisha ka teizoti bala yi shirham ya ujisu namar kane ka daw utrai ublay wala kendi uburom ya ka bad menta kasni ngangis kem kala don kadon ga jinka wai kemen ha beneng bad ha ka ta ka jinka wai ke beneng ngak ngeskem ka Maria teisuti kan syang pedengdo bad baru ki angel kidang ruai kemen happy birthday ya ka Maria teisuti bad ngakermen bait ude ujisu unai ya ukek sya ka Maria teisuti pinbam kek ude ujisu ngakermen kumba ngiki kun ni pinbam ya ka kemi haka sngi jangga birthday haka sngi ka janggi kimi kipa ngiki kikun pransni kinai bam ya kikun kane kade ka bynta jong baba ne kongkong banai bam ai kek
ia ka kumi. Haka ju ka dur minta kasngi u Jisu udang ai kek ia ka Maria teisoti namar bale ngimla ban im klem kane ka kumi. Ngim don jingpynbna klem da don kane ka kumi. Namaru Jisu u kendi buram ia ka kumi. But ngiru ngideben kendi buram ia ka kumi jongo Jisu. Ngideben id ia ka kumi jongo Jisu. Namar kade ha kane ka kumi. U Jisu u blei jong ka jingisne. U blei jong ka jingkoid. U blei jong ka buram. U blei jong ka bor lawan ka. But dena kata ka daw. Ka Maria teisoti kalong ka ying siar. Ha kane ka ying siar. Kabakuid namar ka. Kaksiar kalong kabakuid. But ki ki paid Israel kilasna ia ka senduk jutang da kaksiar pura. Ka senduk jutang lasna da kaksiar. Ban peni ba kaksiar kalong kabakuid tam ban hakata ka jingkuid jangka ki bu ia ka jingdon oblay. Ka da ka shinjong oblay. Bad kila kain kordor hadu kata-kata ka senduk jutang. Nagabenta ki Jew, nagabenta ki paid Israel, ban penja ia ka senduk jutang kalong ka jingjia basosista. Bad haba kila ja ia ka senduk jutang kila snow marwe, kila snow kenja, namar kila sautu ia ka jingdon ubele kala ja hapadeng jangki. Bad ka jingdon ubele kala pau biang haba ka perte katip nang henang san yau Jisu hakpo jong ka Maria teisoti ki brio kila yo ibiang kila yo mad biang ia ka senduk jutang ha ka person jong ka Maria teisoti ka senduk balara ya ubele unom penin. But dena kata ka dah minta kasngi ngireke ya kasngi buram janga Maria teisoti kasngi ka janga Maria teisoti kat kum ka jingi ka janga balang but kat kum ka kana kabang yosngo bangi pinsisya ngi pintikana pratarik September kalong kasngi ka janga Maria teisoti ngintu wai hakane ka Eucharist Bakhuid nginang kintu buram ya ka Maria teisoti nginang duai hakadonur ka mensiam sngi ka basuk ko kumi beneng jangi duai nagabenda jangi mangiru nginyakendo markemat iapi habangi poi shabeneng Jisu bekid karku kardo yangi pensle yangi hakane ka sngi boram janga sngi ka janga kami jame ken mau yangiru karku yangiru ngi ki kon ke baken mau but id ya ka Maria teisoti baruai sngi ka basuk ia ka Maria teisoti kami jame pensle yangiru ban id yame ban bud yame ban kongo yame kumba ka Maria teisoti ka id ka buram ka kongo yame enyaro ya utrai Jisu Christ Nom lai nom. Amen. ngin iyang in plai ka jinget ka jang nganget How lay pa ben bor baro unang ka bening ka kendo but how Jisu Christ kun ma wejung utrai jangi yau bala puna mensim Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti bala shalaben hapo Pontius Pilatus la sanar panayavu la yam la tepyavu ula khiyasha ki baya hagasni ka balai la mipan ki baya ula kiyusha beni ushang shakamonu play upa badan bor baro nangta unwan pat ben bishari ki bayin bat ki baya ngangit ho mensim Bakhuid haga balan Catholic Bakhuid haga jingyasula ki rikuid haga jimma pigi pop haga jimmi pat ka do haga jingim bam jikut amen. Amen. Lai spa and repusang. Toshim
To ya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jampi. Kalong ka ba priang hon hau bleu pa ba don bor ba ro. So try pideng jingknya na kiti jongpi na kamanta ka jingro bro makateng sungu ka jingmata yangi berkapalang ko jongku baro kowe. Kat ba ngirake da ka jingkamen ya ka sngi janga Maria teisati balakarku. Ngi terwa hame ya ka jingai jongi kotrai. Ngi da kerpadrit bangin la banyo ya ka bor na ka jinglong bruyo jongu kun jame. Ubala mon ban shim ya ka jinglong do na ka teisati. Dau Chris utrai jongim. Amen. Utrai undan rengkad bat pim. Rengkat bat khil. To kentiu ya la ki donut. Ikintiu ki sau try. Pangina ingu ya utrai ublay jongim. Ka song hok bat katay. Dashisha kalong ka ba hok bat ka bade. Ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame. Ko kenrad, ko pa Bakhuid, ko blay badon bor bat bam jikut. Bat ban yaro, ban kerku, bat ban pindon buram, ya ka kerteng jame. Ha ka sngi ka jong ka Maria teisoti, ka teisoti jinam. Kaba da ka jingka serngiu jongu mensiem Bakhuid. Kalapun ya wukun balaka marwe jame. Pat klem da duno ya ka buram jonga jinglong soti. Kalaka na ka benda ka perte. Ya ka jingshai bam jikut. Utrai jongiu Jesus Christ. Lemba jongu ki angel ki aro ya ka buram jame. Ki hima ki demmani. Bat ki bor ki kinyu ka kama jame. Ka beneng bat ki bor ka beneng. Bat ki sarapim bala kerku. Ki amane rengkat da ka jingkamen. Ngi karpan. Ay ba ki sur jangiru. Ki niyaso bat ka jangki. Kadba ngi penbana da ka jingyaro pas ngeveri. Tongin trang na do kato ni bandup dap da ka jim mensiam Bakhuid halo jongi. Bangiru in im eka jingim ka Bakhuid kumba im eka Maria teisoti. Bangiru ngini akendu ya mahad ya Jesu kam kerpang. Hakane ki Eucharist Bakhuid bat ka jingim ka baman kasni. Dashisha melongu Bakhuid kotrai katame jang ka jingkoid barom. Namar kata ngi kerpadia me topen kuit pen kantang yakini ke jing tarwa jangi da ka ba payo men siem jame kum ka umjer halo jangi baken kalalong yangi kamet bagasnam jangu trai jangi u Jesus Christ. Hagapor baladino yevu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka ba ingu yame Ulakadia ya u badula ai halage senran u on. To shimba to bam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti naga benda jumpi. Hakaju ke rekomenda la le bam ulashim ya ka kuri pada ka baingu biang ya me ulaya ka halage senran u om to shim bat dina kane bi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutamba te mai bad bam jikut ya ka ben pen mi na ka ben da jumpi pa na ka ben da ki babun na ka ben da ka chimma bi ki pop to le ya kane
ban kan mau yanga ko snam ba kardor jang Christ to pen kui yagi pen kui di men siam hadem pen kui pen koi pen kia ki ba pangi ba shiton ya da yangi na ba men na ki kram Kajimaya jangka jinget Katasin bagi bamyule Bagi dinagane kakuling Ibenda kajiyam jong bigotay Dadadul menwan Namar katange ke bapen mendaya ke jingia bad ke jimmi pa jangu nge tarwa hame go Taïew pu janga jingim badia ka kuri janga jimpenim nge da ai ngwaidem namar mala new yangi ke babit bania hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas neverit nge kar padia me bangi ke bayo binda hakamet bad snamu Chris ngilong ke bala penyat le kawe da umen sim Bakhuid token mau go Taïew ka balang jamme ka bala priang hasatala ka perte bad to penjana ya ka ka jingi Rengkat badulia upa Bakhuid jangi ubilbat ubishab jangi bad bahro ke lingto bad kirinium token mau lemroi ke himmen ke para shinrang bad kende ke bela yoti ada ka bakarmene ke jimmi pat badia bahro ke bela klat no ha ke jingis ne jamme topdiang yaki shaga jingshay ka kama jamme to isne yangi bahro ngi kar padia me barengkat bad kamaria te soti Bakhuid ka kami jango blai ujaso Bakhuid ko rem janga que apostol Bakhuid o Francis disease Bakhuid but baru ki Bakhuid ki bela pen soba ye me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut but bangin yero but pindon buram ye me da ukun jamme o Jesus Christ Daulem badu badhau Kallang hame ublay upa badan bor Hake jingelang kawe jungamen sim Bakhuid Barok buram bad ka jingyaro Junom la junom Amen Ko himen ko parat tong induwai Hakane ka sngi buram bad ka sngi ka jungamariya te suti Pabaharo mangi injan bad jisu injan bad ublay upa Pangin jan bad ka beneng man ka kerlip mat lembaga jinge sai lem jangka kopa jangim ba ka beneng kalong ka Bakhuid ka kerten jamme kan man ka hima jamme kalong ka mon jamme ha kin del kun ba beneng to ai ngi bynta ka jimbam jangi ka ba hala ka sngi badama ngi gereng khang jangi kumbangi rongi map ye ka beles niu yangi padwa telam yangi shaga jimban shoy Henry top light yangi naka basiniyo top light yangi karpat ko try na ki jingsiniyo barra haga jings born jamme to I jingsuk jingsain haga sngi jangi kramba daga jingarap ka jingisne jamme ngi light baro bona ka pop ban ngi niyo jingeda na ki jingjin jar barra kadbangi dangap keme lendi haga jingarmen Bakhuid bat ka jingwan pa jungunong penim jangi o Jesus Christ Namar ke jome kalong kaima ke jome ke bor ka burom benda bejinam la jinam Kotrai Jesus Christ meio bela onha ke apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi Henry aga jinge janga balang jamme bad haga jings born jamme tai hakaya ka jingsuk bad ka jinget le khawai khatkum ka mon jamme mame uba im bad basensha jinom la jinom Amen ka jingsuk kotrai kandon barabo rengka bat pim Engkau berfi daga jingkemen tongin yaingu markelia Oh,
hakami ukun lambro janga ble hakami bakitna ka pop janga parte sukito ke bala korsha ka jingawai janga ukun lambro ko kendrat ngamlong besong kau memandrong ko kayeng jenga dari serong tanah katin kemensim jenga sekia di kamet perkasnam jung kris kentri melawan hapo kadonur kamensiam jungi kumba melawan hakadonur kamensiam patpo janga Maria teisuti bakala pediang yame bakala kala laka kami jame penlong yang iwe pai weru kom kasenduk kabapila pediang yame Jesu ngirungi kuaban terang yame lembaga jingi silem janga Maria teisuti agani ka Sngi kha janga Jesu karko karbo yangi pen slengi pen gandang yangi pen goy pen kia yangi bapangi bashita pen kalaka bangodi ke nampo babaro ki kun jame kin thaino shame akin lang shisha ki ba yai renkat ban ka kami baneng ban boy shabaneng ban yoni ban yamad yame ha ka jingim Jesu wait karko kardo yangi kiner lakati jame halor ki bapang halor ki batolot bor halor ki baduna bor halor ki basakama halor ki batya ha ki hospital bape halor baro ki basrimya ka karteng ka Maria teisoni ki badon ka karteng Maria ki badon ka karteng grace ai baro ki nangyo jinga ye jingor ku ha gane ka Sngi katwa ki reke ya ka Sngi borong janga Maria teisoni hallelujah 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 la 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 la
Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. La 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 la. Jesus, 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 Jesus. Iduai kajing duai Jubilee pangikar padi ka jimpen jampura na ka jimpen shitam shipar aga bangi shimenda ha ke kam ka jingisne ko pau baha bening toai baga jinge bamalai hangi aukun jamme Jesus Christ ugiman jangi bakatlik ding jaga jingi spoon kan kalang ha ke donu jangi to men siem bakoi kan kersu biang hangi yaga jingkermen bala kerku naga binda ka jingwan jang ka gimajo me to ai baga jingai e chome kan pin kala duri shakinung dur lengka tam ju shamtai pen pet ke simbai jang gospel to ai bagi to ke simbai kin pin kala dur na shapo ye ka chai pin riu badi ka prte mariam bar kawai aga jingkmi linti batikana ya ka bening batimai bad ka prte batimai kabayenda ye ki bo jang bamen la bengno kaburam chome kan ting shine juno to ai baga jingai e choga jubilee kan kersiu biang hangi di pilgrim jaga jingkarmen ya ga jingan nu tiket tiap jingkan show happening ai baga taga ju ga jingai e kan pin sapriang ga jingkamen bagi jingsuk jongu nam sius pa jongi setelah ka perte shamai ko play jongi balakar ku junam kan long ka buram bagi jingero junam amen ko pa jongi ni kan long ka bakui ka teng jongi kan main ka hima jongi kan long ka mon jongi akan tau kumbang happening why you give ka jimbang jungi ka bakasni pada map ni ka kang jungi kumbangi rungi map ka palesnio yangi do dalam yangi sha ka jimban shoy and rate of light yangi na ka basni amen ku blay ko maria ka badap ta ka jingai try but ha ka kuye para thinking te wala ka kuye so po jo sa jesus ko maria baku ko mi jo ko blay why na ka binda jungi ginom pop Minda daga porka jingyap jingi amen kaburam au pa bhau kun barmen sim Bakhuid kumba kalalang ka pamin Nyngkong kum juminda para bon junanda junam amen tong nginia tuwai kumba melapsa ya kabalang jame daga jingmaya bakentang kotrai ai bakan risa daga jinggamen haga Sngi janga Maria teisuti balakarku kaba lalong ka jingkarmen bar ka step perngap jangga jimpenim naga binta ka perthe baro kawai dau Chris utrai jangim amen ngu ya ka kli jombi karpadi ka jingkarku na utrai undon rengka batpim ringka bat firu to ublei ubalemba ukun jangga Maria te suti Bakhuid ula mon ha ka jing spoon jangu ban sispa ya ka jait benrio un sngoba ban pendap yapi da ka jingkarku jangum amen to pintip man ka por bat ka jaka ya ka jingeda jong kata na ka ba lemba jongka la shem bapilong ki babit ben pediang ya winong seng ka jingem amen to ai ba mapi ki bela ya lumlang ha ka da ka jingriu bele ha ka ne ka sngi ka jongga Maria te soti pinra bat pi ya ki jingai jonggi jingkamen men siem bat ki bainong bakenja beneng amen bat ka jingur ko jongga bele badon bor baro uppa badukun bado mensiam Bakhuid kan hiar hapi perkan sa bat pi jinom amen ya leisuk ban penbana ka kubar babha jongutrai da ka jingim ka jompim Isomo ya yaw play ko himen ko para ngakwa ban penbana hapi baro bat pingan mau yapi halor ka mega bible convention ha ka sau san tarik jongu banai oktober kumba pitip u brother sajid unsavan banyalam linti kumba pitipru u brother sajid ulong u international preacher baton gasap kerpang ban pen khoi pen khia ye ki papang bat kum juru banyalap ban pen sautu yang tinu play mentions nemro bon gi bru ki lawan shimenta mentaus nem ngi kemelendi kambun ngut ki wan na kerleng om te tang ra kari ke hills khabar kane ga jillaro don bon gi bru ki fon ban
te ladadon kita ke bakwa ban man sa meet pide ban pendip lupa yangi bad ngi shim bai bam kum lais patengka bad let's say ladadon ke bakwa banai ya ka baisa pila banai henrengi petang ka bai bam bad pila banai jingtip yangi ai kerteng yangi kenamba ngelaban penkre ka jaka sa na ka benda jong pi ke bawan na jingai oblain karko ye pe baro Arspa repunyo. Bakhuid, Nyngkong, Nyngkong, Amen. In your Lord Jesus Christ,